Hadin arhundri usngi ki dekhot ki bela syakam juga seng hitu. Kila laik na patok mentang sengi ka arf kandai tarik una lur arajar arfulai. Kon ban sukan mahang ni ki dekhot ki bela syakam ka seng ki don sipungut na ka jingmi ki je kelumar ka bela jaha ka sau tarik jong ni ubna uba menta. Kani ki je kelumar kalami halo ka jing chalai ka ajar jo upusan ka seng uba don bok dekhar makumjur ki ngalam jo ka seng ki bela ya ya tai ka sengi bakal ni ka jing kelumar hagati ka sengi. Kini kita belajar jamin mentang sini kita nak angot kita bakal tup yau freestyle ombak mat wailat shooting. Kamsuan kita perangot kita ada jamin lupa wai akan rotarik kat bandungot pai talai akan akundir berapnya rotarik mantau benai. Bat mentang sini pat kelak angot. Yaitu kita jamin asan lang dak urusan jaga seng ubat dan bak khar rengkat bagi pat kena ngelam jaga seng. Kan? Bang, banon bang ingat bahawa mentas ni seargut ki khot ki jong lalai. Kan ngot ki borok ki khot jong pi ba syakem ba lalai. Borok khot ki ba syakem ki di spongot. Ke rio tadi ko habis ni baniyo ya ka bil ko demas ru la yo bilang hal tu on medical ground rio tadi ki lagi rengot rio tadi lagi boy bat mentah kesini sikini ki para juni kilala bila man matai kandidat kini ki cases baki bak ke section bak syak pengat kini ki sama jang am je ki ban details te ngamla ban detail kan nomor ketu kadang dei ka jong ka ling besar pila ban pek na ka code order te bisa lap ki kita ki case ki balik pila punya ki dekat juni bad yang ngiru kumju ni kam ye pher dari ka case ka de ka ju ka berokat nomor baga hitu hi kalau orang banado pastan ngi di dekat people organization di dekat form ko wei ko body ladangan wei ko barok di ka ju ka case ni bila apa tay yang alor ki uniform ta hoy maki ki semua baka ka de uniform ko ju ki ndrei ado pastan ngalak keren mga ongka uniform ka bamud nado ka patron nado ka duty nado ki star nado ki insignia nado ki sai kata banda ku name plate kata ka de uniform ka hendrai ka hitu hi hang tu kala thok sai hang tu bathok hitu ka don ki star la jong ba ka de tangka t-shirt ka bathok ka hitu ka to kam dei ki jongno bat kam dei hiru ko copyright jongno namar ba kila hi ka MLP kadban naka jong di manual book bat ha manual book lan ne kata ka konton jongki kim sim la identify ba kata ka rongyong ketika jongki namar ba play dayab brio ru ni pang ka bayong ni don kadak di susi ru ni segra igala mayong ni se thong ni kita ki jenjong ndre ba kin ong ba ketika jongki kat 171 kelak kren sai ba ong kata ka bagat ya kata ka uniform lan ne kata ka beksek pendon kam kita ki government sama itu ka uniform ya kan ni nang ni nin song ya ka meeting ya nin sapas de resolution apo ka itu organization but nin yakon be katum ka an ka bade ka lenti itu kita ka ting ben uniform ka jongi ting ha ban phong ni ke kam de ka jong de de bengi thok MLP de de bengi thok SFP de de bengi thok SFN te hoy kila ban kam ndre ko thok itu ni phong ipe mo ko sing report ba thok ni phong marga de ka jongi pi kam de ko copyright jong no jono dada bengi thok man MLP kilai kila ban kam ndre ka thok itu ta basai ni khot bala sa kem kila lanjut ni sing ha kita khot bisa sa kem kila lai bar bukan ngut bar khot ki ba sa kem ki de song kai ka statement jong SP ba halon kan ki tulen kam ni ki ha ko baye de ba ki stan granet ni so phala namar ba kat kum bangai is for referring kita ki SWAT mo special squad ni kita ki force ki prepare yung ni flashbang yung mo tani to stand grenade bangi lapik bahan nang ni nang tay ta ka on documents isa use bahaya kita ki militants tani kita ki underground tani ki gangster mo teo ban use pa dingi stand grenade kalong ka ba ikam kai di jokor nimpliang ka te ki haban nek training but ki haban nang hikai susu ban kita de lege ba da kan no ban la ban tem namar ban no ban kong be do stand grenade
ngim pedang namar bai pila I him to kasi kumba kila kam ki ong bai pentelon hindrei kumno untulon haba pi yam tu kasi bangya yadai ki khot jong haban kenjat usu her ban tulun kala bathai bi hang to Anh bên em cái cái chuyện khi cái dòng phi bữa sáng cả mặc gì buôn ba thì ai là tính ngại phi bữa cái này cũng một bên trong những cái sinh cũng này ya ka jing ya khun ka jing ya le nya haban ya khun bai ka kendon sisen hi bala rong ba ka hito tang di ban ngat de ladang nilai ke lenti ke basni andre habang nilai de lenti ke ba baru sekat lagi nilai de lenti jong ka an wat man tu kasiru ndai mangi bastang ndai dei maki hakapor mangi ong khot ge magistrate ban kren ndai kisu tho bakla ki ai man stan ni baru khot lagi tin dia ni ong call the magistrate in reply ki ai man stan ni ka bomot wat ke district administration ka klem ai orda tenging so phla ta PPE ngam yu pat nang to ki ong ba kala dia ni huntai ka don kata ka jing show jing adat ki magistrate haba u ai u basim ni kan ka ties don lang hang tu wi la ban identify on the spot don lang ban ni te menta ban sukong pat ba ngile kumni ngile kita kam baman kan kita te bamla ban tiang bat hatu ka singi pila I kumno ki pen terror jaga jaga reu ni trap daga bat hap ki stan ni apo dukan bandul pin ong pentelun da pilik pik ha hang tu hatukan do pik ha kumno ka tu kalong slope ne kalong plain ne kalong hakno ku kom tin je sai ba lagi ro ba sai ba kai ge don pendon kam makla la misuse ka power ka jongki ga jaj le bale ne ki dang mut ban la ban penting ndrei ngang ong ka ba ima pat yo le se naga jingle kum tu ki dang sat pak mai pat ba ngi ki barium tu singi su tho ka jing pang tang sipang ta dan rei kato pat kajing penterha yiki pat ba kato kan bai ma phila I hi ba kajing benreu nyu tra hot ni I ba kalong suki kalong kabajai henrei kan dala plo pat ka ima namar kajing benreu nyu tra kalong kumding talau uskum ibo shume ba pok tanging la pet ngor ba ti kenturu ya ka bor jong ka an ba wat nim sim ya ka an hakti namar phi ba bat ya ka an phi ba nya ya ka an ndai kan ban pengkhen ya ko man sai